Kinongnya abat kitrai oto na kathay nongpo handen gasngi kila penpawi ka jing bitar abat ka jing penram joryo President ka nongpo Region Auto Owner and Driver Association uba Marcus Martin kabadai hadin ka jing bomla ban pensai ka jing dawa jong kimat jing dawa bal abu de kinongnya abat kitrai oto rickshaw kathay nongpo kumban penken mau ka kunhun kitrai bat nongnya oto kathay nongpo dangshan kila dawa ban penlong no ka jing yalang pajba ban ai ki jing kheng jing dia bat ban pentamai no ki nongkit kam hakaba kila ai poru sposngi ban pensai ki jing dawa hakaba President ka sengkmi klamla ban pensai satya bat hadin kata kila ai por biang san singi bat hakani ka singi bola khot ki nongnya oto daga jing thumu ban pensai halor kitik jing sha kno halor kitik jing sha kno President rengba jong ka nongpo Region Auto Owner and Driver Association nagaliang ba Marcus Martin ulami sikmat ban pensai pajba ling ba kilat patai khobor halor kitik jing sha kno jong u kumban syuk kedau haki khenjat singi ki balalej kal ami ke jing syak kena bo nong yalam rengba jong kunhun kinongnya auto hanong po ula syulomi ki bai musur na ki auto klem da ajing khain mentala khalai teli ki snam haka bakal ami ru ke jing dawa pala deben pentmai no iki nong kit ka jong kanong po Region Auto Owner and Driver Association haringkan ke jing khain jing dia ki bapura kalian presiden jong ka nong po unit ngawan ro ban pensai hal ini batane ka jing lumlang bala kondok da presiden jong ka central body Awidi bat ngasukwa ban persai ya kane gawe ka poin ka menengkong bat kata kalong hadre bat kata nomor pa iwo nia awidi bat kata checking license dag babrom mah ngahap ban tempau ya kata te haswa ba nganiat sa kata ka poin ngamla claim da ik lang ya bar ko ki para driver ki try jo gitu ha ka ba kila pan like ya ka por ki jupi ban yawan lang ban ngi sa kane ka por bat kumjuro ngai ya jeng kublai ya ki press bat ki media bat dai lang ba jupi ki pajba ki bomdon hangne ki satip ya ki jing sya baro khoi to ka poin ki nangkong ka bangdan bankern habide berkato ka checking license to nagaliang jungi ka nongpo unit amdei bangile dang nagaliang jong ka nongpo ki jongi hadin bangile yo ya ka complain ka babon nagaliang jong ki pajba ki badai ki nong song hapo jong kane ka dong bat ka than jong ka nongpo ka bi ka jongi da ka baburam balai ngi penlong ya kane ka checking license hadin bangilio ya ki komplain ki babun ki ong ba nagaliang ki paipa kilwan syangi kane kamdei ka benta jong ka nongpo unit banle ya kane ka benta ke ki ong ba ki donru ki longkmi lane ki paipa no chisunong jong ka nongpo yang bangilawan ya kendu yang presiden barang ba du jong ka central body henry claim response ya ke bangi i panpau ya ka jilton kam paule ya kudon kam kumta nagaliang tingi ya hap sim ya kane ka senjam na gabanta ban le ya kene checking license pat abang ile ya kene ro ambe bagila don bor tang mangi kanong po unit henry ngile ro rengkat pat ka police department leng ba ka traffic branch ya da ka baburam nga subha ban panmap ipiki parolok pat kumjuro nga kantu ha kene ka porya kilong kimi kilong pa gibi apo jong ka dong bat ka than jong ka nong po ha kine ki khandiat snam da ka baburam ki babon nioi na ki driver auto ki jongi Yoi ki kena di badangrit kata ngai babar paling cepi bisa kimo di kena di badangrit di bahapo kat pras nem karta kine kin padio ya ka license te kadai kane ka pa penlong ya ka jingja klia jong kane ka nongpo apo ke dilam jong iba Marcus Martin iong yang iba balai ngile ya kane ka checking license ka banengkong ka bangga kwa ban pen iya khmat jong pi ki di media dak beberapa subhatan saya kane subhatan saya kane kadai ka FIR ha ka ba di driver auto jong ka nongpo association ladon na pedeng jong ki driver auto nganam keno ya bar ka driver auto balik ya kane mo kum ba ka tin ka jong blay kong at kong om baro ki balik ya kane Henry Kidon ka to kanengot de kane kadai ka FIR report ka bangyo na kato ka longyeng ka don ka wi ka jingya ha upunay match ka way ka khana balay school hangne ha po St. Paul hadin ba kala lek phai sayeng kami na yeng ban balay tuition ban ha kata ka por ladon laingut kibriu ko song ha kata ka auto bat kita kibriu ko song ha kata ka auto kila kidnap ya kane ka khana pe ke lada pi lagalang ki prasot ki media lada pi kwa ya jing sang nginwan ra ya to golong yeng nang ba ka perti barok kawai kan tip baca saya nangka nakaliang jong iba
Marcus Martin iladep ban keren bat pensai hangto yong ba judon ka bakum kata Henry kane kadai ka saki lada ngimdon kane saki ngatrai banaglang dik media ro khilap nong ba uthok presiden lane ngithok mangi kiliang persya de kane kadai ka saki nang baki we kin sai mo dengila kali hato filale mi nem haing jong iba Marcus Martin kakmi je kata kena yong bangila wan mi ngila lagi tu Henry isu ngap laga ngap dei kata ke penlong yang ni bangi ha bersim ya kata kesenjam banle ya ke checking lesson dang na kamata ka bit ka biang ka singan ka kawan ki khun ki kti jong phi ke long kmi long pa ke besong hang ne hapo jong ka dong mer ka than jong ni hang ne han nong po Ribhoi district ya ha bidei bat ka points ka baar nakaliang jong kinoi lam jong ka central body kila dep ban pensai ki ong ba balai way na ki driver jong kapaham ri o ula dep ban pansai bad wong ini bangisutan jubor yaki nastan daga baburam pek kena tan phai kana Kene kesan yung tiket driver ban meeting tu. kane kadai kasan jong baro gitu bawan sya ka meeting bangi la dep ban perlong ha ka si phau tarik benai agos ha downgrade te pek kane kadai ka napo paham ri o unit balasannya ini tu Presiden Wiley Ksiar, nomor phone don Secretary John Marbanyang, berki member kidon ketua kenengut. Saidan unit Ricky Lengdo nong light, phone number ketua Secretary Bakmen Suting, berki member Presiden Jongka Marangar unit kidon hangnya kiba pilai mata hangnya ki bangam ko berjare ka kerteng jongki. Bat kine kide naglang jongka nopo unit, kine kide ki member, kine kide jongka Sang Mengala unit. Ngan pansai bat kidon ru jong kaum sa unit ngan pansai hak bede bat kane nakaliang jongi da ke babura makmat jong phi ki press ki media daw ne thlik jonga ngani ro yaw try hak ying mane ngamla ban jeler makmat phi ki press media bangan su thok ngan su lamler ne piang kumna parlo dei ni aba ngi penlong ya kane ka jingya kendulang ngila pensu tu ya ki yong bapek nakaliang jongi ka nong po unit nadu kapor balong presiden jong uba morning carboni na po jong kanong po unit ngila khot ya iba Marcus Martin don kasin ke Iwan bagi perlong ya gaji lagi hapo amlang kedai ha ka building ka badai ru ka building pasimwai da ka HNYF bat ha kata gaji lang ka bangalaklet ya ka tarik bat benai ha gaji lam jong iba morning ila kulara khamat jongi ban perlong ya ka general meeting kumjuro banwanra ia ka annual report ha bagi dei bat kane ka pisa ka bagi lomban la kasi tin ngayang hangne ban persai ha ka bidei bat ka tem trekam kumbamiki kila dep ban yato yong ba nadu aragar sko nadu kata-kata ngila dep ban le ya kane hadum ta 4 don bakwa ban simti ya kane ka pos presiden ya kane ka jing ong jong vice president jong ka central body ngi condemn ya ka balai ngi condemn nomor ba ha ri India ni don laga jong ka riti sensar pajba nomor bang im ha ka demokrasi ide ban stu ba ya kata example ngasu ay mata ha bide bat kana ka tem trekam dagbapuram nakaliang ha bide bat ki rangba snong ki don ya ka tem trekam live snam sisen enough dan hadin kata lada ulang fit ban trekam lada ilek biang saisin lada ilek ka saisin usayo biang kumurang masnang bat lada kasinong kami bet kuladu bonlong ramai sinong MLA MDC ibadai ki noilam ya ka sarkar ka jingi ki doni atem program sans nam chisin balai gat bahang ne hapo jong ka NRAO and DA jong ka association jong ka nongpo balai kimla ban le ya ka ne ka ban cheng ya ka ne ka tem program nginam ong ladawan dawan uno ru lane wat dawan bariam la kalong kendai post nam ni accept ya kata kang bagakem trekam kadai bonlang renewal kata daga puram ni hapan ya jakarti sensar jong kari India de sakawi ke banga kwa bandong ba ban perkut ya kene jingkran jinga how bide bat kene kai baro kadai kadak ke bapau sabar ya kinya pat ya pra ha kinsang ide palerang ba kene kadai ka kam yang ka jingi na kaliang jingi lelei ikwa ba kene kan kutang ha kisau kunro nim kwa ba
kan pur syadwi pat iri jang kaperkai lah belum kita nomor bola pui media dikira tip Henry kajing le kajung ni nang na kadau ba in keng snap yang ni inyau ini bangin deki briu inyau ini bangin deki nyut kadau kapenlong ni ba in bu ya kene kajing gelang hakane kapor bat nang lagi wat ladang cakot makenaro ni hapan ini maksud wan kan ini maksud kan ba dia kane kajing khoti ban kren media hakane kasih hangna hasurok national highway ni condemn ya ka ni condemn ya ka Kalaka ka pi kan presiden jangan lupa belum presiden sampai akhir ulah pemik ba yang kalian tu pi ke nombor unit berkamsa unit da don ke jingkong ada pim ju ai tak bisa ada isyak dah ni ayu yo try kai ka bangi don ban ong hapi bat kene da ka paburam ngaladon ka to la south li bat kene ka to ka modal mata men suang ai bat day hadin ka jingai lebih ba bon teligi snem kumangala ngan banbiang saya sen nagaliang jong ka nompo unit nila tho ya ka sti sia kinong ilam jong ka central budi bakin ai ya ka annual report kumjur ban ngidawai ki bakin penang ya ka general meeting Henry ki klaim le ya kene ki snap man jar aga por bangi keduk yang ogi sele kata terik tahu benai kata kedai ka response ka ba IMI Henry kut kata kal cuja ngai kat hadu kene ka por bakimat kaminan mata badai kane ka bala penlong yang i kom saw unit kidon kinong saiden di pamror kidon kato kinot di bom ai namar bakilat ya kalenti trekam apa ke ilam jong kini kino ilam ki badon menta kalong ke bapakala kadai kata ke bangadon bampla ke bangia sekilang hangne banginam ai ya kato ke bailum ya ke bai musur la benong imo ka bispo duka na ke we kato manla kasih aga bidi bad kene ngathrai bagi isi member jong ka central body lane ki society lane kino ki group mo nuksa mata khamtam ne ki association ngidam nang ne dak unit baper ki isi member ki dei president secretary hoj ngadang long president mata ki snem handring long vice president mata san snem mentas snem ngadang long president jong kanong po unit ya at least kita ginang ilam ki bladep ki depan tip keng kat ki isi member henry ya kane la chule sop da manore da kane ki la chule sop yong ba om tu dan ba ban kontes Kilai hon da tang hapok ke jilam ki ni ya kene ni nombor 8 priang ya kene ni condemn ya kene ni nombor 8 priang Lai por ba iso gunong kum ti nong susnong dong ka jela ni wan ban ya keren hawidi bat kam sanya masima kabangi jula juyat nak por kumno ban sekri ya keri bat mana ulung ba ikunun berkar dengan ni ba mutus meten presiden jong nompo region auto onos and reparation ngayan hane bentar bat kilik kita daerah tolong berpensai hadin bani itu ki kor iba nak tu kan lagi unit lah melong di jonga di basu bakla ya kasih inti jongi kinong ilang union tengam ong ye ki ba harin baki lapmi itu media ro kumunong elam ngahaban don ya kiji kle bat ngatentu yeki ba kin wan sakmat bakin long kita ki para ki jongi ban ya trelang ban ayak tinggal ki kadiak lada don gaji bakla nong no te kumunong elam ba ngala sajib nadu arjar kenai aga aruknai derek no bomba ngala ya syukri ya ka kunhun ki nong ya auto hoj ngamla len kata kumba ki ong ta kuno kalaya lenti kalai slam hoj kede kita bisa tambah tang kowe kelong ba ngi kwa ban pensngau seki kelong ba ni syakri te ban ya klokti ya no ngimdon lenti ba kamdon hiru ka lenti ko bangin ya krukti no ada tang ko long bang ngidon ko tang ban sekri na kaliang jonga haba nga yakran kolong ba ya kini ki pra driver kolong ba kita ba sutu haba gidon ha kasatri jong ka union la kabolong manle la kabomlong mankran kelat ke jingsa ka dei kamram suki kolong ban ban approach ne ban ujor sanga lada don kono kata kadai kalenti taban re sulong no kendiat kolong ba
hau benai Julai nak kalian kanong po unit kila libu ke Cigujor sya katan kulit sebab kita ki kena ki bah po katan katrasnem ki banyak kali hoi kita lese kala bendon nomor ki kitip nomor ki dei ki nongelam jong ki unit ko fer te bale ni pensai ki dia tolong ba kum nongelam hadir bangi ni tahu ya kena kunhon kum ki sub unit ini ki sub unit ya ki ba kin pek ya ki nong ya kita ki para driver bat ya ki try ha ki jing e bat ki jing na ki jing ki ban pit ban ba bat ban kesan ya ki jing dot kam ki jing ki kata ka dei go andai pause hau ar hajar at sau khanyo tere ki nong elam jong kanupo unit ki lebu da ki jing ujor setna ban le ya kata ka checking serpa checking tinggal ada ban keren ada ban ajimut ya ki nong elam jonga kita ki bangko juga sub ini. Kani dei kami simula dei kam juga bahasa ba. Ban pak checking dah ki bru juga ai kadon kecing ta kadon kita madyong kadon kecing ta ka ngadong lo ka baktahi ya uduk usuk. Tena mar kata sumudong ba hadin ba kila kila le kata ka surprise checking bagi pulet kami ka kentin ka boong bagi keno ya ki bagi keno ya ki driver auto kalau ba apa lembah di sosial media bagi kalian tu bagi orang ba hadin ba yuk dia ki nong kam jo ki nong elam jo ka yun mo ka bagi kena ya ki nong elam gi mo ba ki driver auto kila kela ki nong di kiat kepor baki nya auto kata kadai gawai ka ba ngam tip mo kat nungut kita driver kita pendon kami ke kiat hapor bakinya auto te namar kini ke unit ke bangil pan kamti ban pe ha namar hala ke unit hala ke unit bar kala don ru ke jing kendo ke ba kiong ba hadin ba yo ti alangai kino ngalam kidon ketuk kan ne kita ki driver auto kila kala kino kai ban nung di rok te hadu menta nga kum unong elam ngampat lap bat ngampat yo jing tip na katna kulit ba kilayo kem ya kita ki driver auto ki ba pendon jam drugs bat ki ba ki drugs kata kadai gue ba penlong wa ingi te bat ru sakawa ru ki kren mo la bonong ba na hadin ba yo ti alangai ki nong elam jong ka union ki driver auto ki lakala long kita ki nong rabor kata ru kadon kata di jing makna ha upnai bladep ketuk ne penai bladep uncuang akan mau ba nak katnat polis department na imadam rongpi ikon yang apa idon ki tu kan ki auto ki ba suspect ba don ti ya ban kinap henry kila ra gini ki driver auto bro ngut mo kila sim ka jing tokit ka investigation bagi ong hapo thanat chetoyo mo kem sim lodon dak ba kem sim lalap bagi don ti tena marka kata sung punong ba kumnongan muncul mo ngaku munong ngelam haba nga syakri nadu kita gisnam mo nadu kita gisnam bagi driver auto kinsa keno kita kinong kai bagi kinong drop bat kita kibala kala ki mendi oh kita ki drong and drive te ngasku mondong bahane ngim simladon tangki samla mo la mondong ndai ki temen ki don ki undai ki tangki temen hane ngi don pan aja kedat semi aja kedat bat ki aja kedat tingin dei musutu ha ke satri juga senjuk nonyo dongi kedua belon kembali tanggung tak taruh. Henry hang ni gituan kita teman basan berkirim bak balang tu. Tinggi sekilang gini tu. Te ladangi peni kum kita ikentin. Kadon kecik tak ya kaying kasang. Kadon kecik tak. Kapan le ranyangi nahaba ngipai saki pulet. Ki pulet kimpat yo saki boong ba ki try ba ki driver auto kila kala ki no supply ba no ki. Kata ka saki ka. Satu keladon ka jingho sa ki no ilam. Te hoi ni kendiat kan subrel mo cho boleh bisa sim lagi nero ada kajing to ya kajing lum ya kaseniang jong ki nong ya auto kidon hane ki barang kumai kidon ki balarim ki driver kata angam lalen henry ban su keno bonong ba kadon kajing ja ka bisa te ngasutu belum bagi pra driver gitu di kata hane ka domot ki ba ai ba kino kenu ki mo mai kene kamdai ka bai parking mo kene ka hiong kaseniang jong ki nong ya auto ban kersan ki haba kidon kijing e hagono no berita kata
te semua dei bong krong vice president le krong president bak bisa finance secretary ban pecah isa kamdon tu kata handai itu behi gini ke driver la uno ba ai bong uno ba mai tela da ngiya cikau kelenti pat ni habdan MP evidence rangi paisa kata hagi keno ban hab ya sai habdan evidence kedon ya tengang ya kan ngan haban IT ya ka komiti ban inquiry namar ki nidon ke komiti ban penhon ya ki unit ban penhon ke ba namar lese hagi jingwan biang jungki ban peteng ki nya auto dai wasi kata ha jing ha peteng baki wan ban peteng biang ki nya auto juki adin baki la sange sipo ka penmi ko ngini krum compare kata ngini ai ya ki ndai ki hawara ban ki evidence kata ki ke bak mat don ki bapule teban rei ngan suhin sebi kinya arhajar kendai gijit inga ku nong elam kam simul dei wong banga kontes ni ndai dek bagi gijit bai ba arhajar kasau ngila pelong nga ya jingjit do kam arhajar kasau ngila debjit ngila jit ngila kam ban ngala I hero ya post ku nong elam ndai nak sur pai da kalong ba ngimtre ban ya kontes ngimtre ban ya ban jit ino ndai kalong la syong ba markus ngimtre ban jit ino katang ni sur pai ba ngelawan memang aku presiden kum iba bantibor menteri Iwan kum sekretari kata kedai ke ba akmadu kedai kasur supaya ba arja kanreu ngila bu biang ka executive committee rengkat bagi nongelam di executive member jong ka Senalbudi rengkat bagi presiden sekretari jong di sub unit ngila rai ban git no kam ban ngangan songno andai kataru nak surti ke ong ba kinsa pule shibet mo asim timban nakiro kami garai golong ba ngimsha bapin som bapin yene kum unong elam ban sakri yagi ban ngimdan kami ke general meeting ban ye ke bodu yagi kata ada ke sur jong pai ka bat hau arjar atau ngila de pot ega executive committee ha u first week jong u march memangla heuse kawan no lockdown ka kita jong coronavirus ikma shu punya shikma kata kami ke timbakla gitu but how arjar aku mau ngila khot dia gaji lam apo office kataru ban jit no kam om den ni gaji bakla ngila jit ya ka election committee ban arrange ban maintain ya kata henry na kadau bam lakir hadin ba ki ne ki election committee bang la IT mo adu por Salman jong election committee dai badan roi dai bapak jusut dai ngila IT ki dai maki ki bam la ban wan shakmat ban pelong ya kene ka election ban jit no kam jong ka union henry hadum ta gidi singiru lem khaj bo lada ki fo denga ki waringa ki para ngam tandau e ngam tandau e ram ban ka kam hi ban kran ye ki bo sarkar gede ki chunga kata hi digo ti ngam don ne chupondong kolong lada ki persya e ngaru kam fer mele ka sur pai ba ta mo ngan le kom no lada ki ong hagano kono bendaru long ngaku unong elam ngakloi unong ba ngan long lakinya nam ta suki